Ngi aingu yu belai, ngi sngongu yu belai ngi don kene ka jaka. Bakalong kede ka kper slacha. Iwan kene ka jaka habang ipej kene ka bagan kper slacha. Bat ngi ni ka kper kalong ka don la utrai. Bat ka don la unong sumar. Ka don ru na kita kinong yada kene ka kper slacha. Nama lada umdon unong ap, lada umdon unong sumar, lada umdon unong syarai. Kene ka slacha nginget baru unong penjot babun kiwan penjot ya kene. Habang apuson ni kene slacha, habang perkhat kene ka slacha. Kawan kalong ba haka jingem jonga la ka jingem jong pi la ka jingem jonge. Namar lada umdon unong ap yangi. Lada umdon uta unong syarai yangi. Lada umdon unong sumar yangi. Pitip unong tu uwan bantu. Om tang bantu handrai upenjot baru penyap ro. Tie kata kalong ngan puli naka gospel jong Yonis cipeu lonong dekat ke bah cipeu. Ikin tin ki ongkum ne. Unong tu unwan. Unong tu unwan. Handrai unong tu umwan handrai tang ba unyo tu. Bat bu unyo penyap, bat ba unyo penjot de. Nga lawan. Bakin yo eka jingem. Bakin yo kerhai ya karo. Nga long unong ap lang brot ubabha. Utau unong ap lang brot ubabha. U IT no yala ka jong ka jingem. Namenta ki lang brot. Unong penjot. Bat unong tu kiwan. Om tang bantu. Handrai ya kaban penjot bat penyap rude. Une utrai jengi u Jesus Christ. Ulong try jonga jingem jonga. Ulong try jonga jingem jong pi. Ulong try jonga jingem jonge. Uwan syakane ka slak handeu pertai. Uwan syne ka slak handeu pertai. Namar ulong utrai. Unong ap ngilong kin langbrot ki jong u. Uwan ban IT la ka jonga jingem halor ka ding pena. Ban ai nga kata ka jingem bam jikot. Ban ai pi ka jingem ka bam jikot. Kat ki ba pediang yu. U ai ki ru ban long kata ka. U ai ki ka bor. Bakin yok long ki khon ki jong u belai. Dia paralok ki khon jong belai. Ngitiap ide ki khon jong belai. Ngidon haka jing ri ke jong belai. Ngidon haka jing sumar ke jong belai. Ngidon haka jing ka jong belai. Ngidon haka jing da ke jong belai. Lado blame ri ngi. Lado blame sumar ngi. Lado blame care ngi. Lado blame da ngi. Ngin om lak ban long kum ni ke bangi long ke ba mentah. Kene ka kper slacha. Lem don kinong sumar. Ladam don kinong ap. Ladam don kinong ap. Kinong yada ni kper slacha. Kinong tu kiwan. Om tang bakin tu ki penjot ru de. Bat ki penduk jat cisen don. Handrai ngir kum juk fitip ne em. Ngidon u jisu nong ap yengi. Ngidon utrai ba syarai yengi. Ngidon utrai ba sumar yengi. Pi along kum ni ke bangi long ke ba mentah. U jisu iye yafi. U jisu iye yengi. Ngir kum juk tongin long kita ki breu. Ki ban sno hau jisu. Ban ai no ela ka jong ka jingem tang hau jisu. Bat ban sno tang hau jisu. Ban ai no ka jingem jingi hau jisu. Bat ngin rit tengen hau jisu. Namaru jisu hi ulang. U belai jonga jong pi. Ka keti jong belai. Ka ba kere ngai pi. Kita benyang ke jong belai. Ka ba kedop yangi. Ngitip ka kemat ke jong trai. Ki ker fansing ke jingem jonga la ke jong pi. Filong kumne filong. Day bo belai. Bala ker fansing ipi. Hari parabor ngindon kada onut ke besngongu ke bat ke ba aingu yo belai. Ni syiro yo trai. Ni syu aingu yo belai. Ni aingu ika jing bha ke jeng u. Ni aingu ika jing e ke jeng u. Ni aingu ika jing isnai ke jeng u. Te parlok ni don syu ni ke jaka. U blen de ker kui pi ke ba yo sngaw. U blen de ker kui pi ba syak skor. Ini kentien i baleng kot. Namar ngi don wan ke jaka. Ka don ka jing pasiau ke jong mesim jong belai. Ni ai kubor hakne ka khaper slacha. U blen ker kui ngi barok lang. Nak benta ka buram jeng u. Amen. Amen. Amen.